megalayapost.news. Kasanjuk kirang Bashnong Riboy District minta kasi kalalit ban kendo sundan yaw Superintendent of Police Kariboy Ugri Prasad ban panjing syah helor ka kerdop pulit balabu harus surok ba National Highway hakasnong Quinain habakran kilar patay kubor nakaliang ba Bibi Makdo Chairman ba uba PB Seliang Sekretary hakajing don lang kirang Bashnong kilapan pau ba hadin bon kijing ujor na kibabon kipaj ba nakaliang kasanjuk kalapanjing syai kay kajing mut jong kate ka kerdop ara kadi ka kerdop ka batalasi mendir balay banbu yaka hakani ka jaka pedang henry ladai ban ra sakitan kanapara ne bernihan lain banbu hakapor bakidon kam mantalasi banakaliang kasenjuk kalapaweng no ya kate ka kerdop mardor na kate ka jaka Kawi pat kamat ka bengilio kaban ni keren hakan ni kasgi kalong halor ka jingmi jong kanika police checkpoint hang ni hapo national highway kaban hapo penengsionong hang ni ponong po ya kaban kaliang jong kasenjuk ngilio ya ka jing ujor lagi paj ba nonglit nyawan hakaba kate ka check gate kala penuit ha ka jing det jingwan ka ba teng hakapor bagi check ya kanika ya ki kali ki balik buan kala wanra ya ki jingthang kali ka bujur di kasunjuk kam don jing tip begini ka pangilaya yo mane kran ru bat ki rang ba snong gibran hakani ka proper nong po yang dia ngajak kasunjuk ngilaya keren ba angin de ya kendo ya UDC bakunjuk ra USP na kamtaban pan jing besah ka bidi pakani ka police checkpoint ka po Quinain di hakabidi pakani ru kasunjuk ngin saya trelang bat ki rang ba snong gibran po kanika snong na kabantaban weng ni kani kijing ka bagi pai bai kendo lang ba kijing don jong ketika check gate ti ka ka pa nakalung jungi ngilapan pau ba larade ka check gate ka bapet ya kijing wan rung jogi mender dan iki barjela kabut ba ka check gate kanam de bandon hapo proper lang po alne hapinain hande kala de bandon no hapo bernihat lani hate po khanapara tere kumui ba kani ka check gate kam don jing mentai nakamenta kani ka dong ka than ko jungi ba nakamenta ka jela ka jungi wan ban kendo yo SP Kariboy halor ke jing yo jing ujor ke jongi na ki babon ki nong lek wan ki prasnong prathau jong ne ka than halor ke jing bu jong ka police department ya kan kuai ka gate hang ne Quinain kane ka gate ka bangim su thau ka gate yu ka ba pendiang hang ne man step kala create ya ka traffic jam ki nong lek nong wan gila wet ka long ke jing wet men met ke jing hla ka jing yu jong gitu ki ba up duty hang tu nangta ka jing lek pathar salum sawa ka jing ede bo toilet don toilet te haduk mentangim suthu ikne ga get tingiwan bon bu complain mentaga sngi lada pikwa ban bu get hiar no serum namar ban check ya ki illegal immigrants sa Khanapara sa Borni kanlong jing mentoi pajba henry kumba golong mentang ibu ya jing keli hapo u ka trat pulit kay jing mut jong ga get kile ayu kibu ayu ki check ayu henry ngemi i bakan don jing mentoi yaw pajba dong roboy kapan mi penban yang jing septing ya ki ba sa ang tujan mar adon pulis kelas tu he la dale jong ro umlong hagamit kayong kajing halla kajing kran lagi kitim klam ko te nagaliang USP ula kular ban pait ban chimkha ban nagaliang jongi girang ba snong ngi demand ngi persajur ya kajing bu jong ni kaget ka ba klam don nong rem la se kala ban sipen sngo ba yano la da bu get district council la du be bu get ki wei ki mamlim ki snong ki thau apo highway tang sisgi la sakang Henry balai ya gani ka gate ka bale ki polis hadu mentak redong tang bale kita ke badon ka bor long lut se la da bu ya ka gate hang dong nor klem perkat ya ka jing pensepting pa ba klem perkat ya ka jing pomdon jing mentoi ai ru am ni kerang ba snong ngindang ya sakmat la dam khang la dam bu shawai ka ba mod ba ngindang ya sagi bor ka lor badai ban kenria yang ne ka mar kalong tang jing wet ya grib hoi ibro hoi kumle sibot megalayapost.news.